Pi lada pi bu ya ka lada pi pen treikam ya ka ILP pim dan kam ban bu watang ya kata ka poin nang tiru. Nrei unu bri bona bar utip ba lada urung si Meghalaya bakal ada ke ILP state udon kam ban yo ya ka permit on apply. La ban don ki bawan sini kenong ring ile si Meghalaya kim don ke checking. Mo komo philip menta senakalan philip si Arunachal philip si Mizoram. Kamun man la philip fiapan kin check ipi kim check. Tama can you go there without a permit? Pila ban lek claim ka permit pinut ban res. Takra ka pelong yu bri bon hapan apply ka permit. Namar balara kumno lada lab ye pi bob him dan ka permit then you'll be fine. You will be fine. Ndai kumba kalong ka ni ka gate mta lada light nang thil alat dan besek sini. Ka silong bita hang thi. Ti kata ka jing ong jong u MP u jingi ba ka ngi u do yong u motion kam don ka jingmi ka jingmi ka jing kta jong ka khai do yong ka jing ta jong ka khai motion ka de ka jing bam ni ai jong ka sarkar jing bam don ka policy jong ka sarkar ta ka sarkar ka di manwan di ki policy ki babiang ndai ka sarkar ka hun hadu menta ka si bakan don ka jing khai to manu bo yonong na ka ni ka jing khai to te nga kerpat ye ginong alam ki badon brom jing sobha ba kin long kin kren da ka jing kit khle kam di ban chupan thami yu pai ba let ki jaka ngan IEP ka Mizoram ka de ka way kat kum ki data ke bapan pau ka kam perform better in tourism dan Meghalaya. Ka Meghalaya ka ade lupa ka boble lu kurku long natural. Kam de ka man made. Philip Sikkim ka de ka man made infrastructure ka baki ka state government hang tu hi ka promote ka tourism da ka baki wanra ki infrastructure. Ni hani la sudan lupa don kam tang ban pen bah. Ki khlem lai ai menta ken ai rao Sikkim kadai ka ILP implementing state tebeli kini ki tourism bat beri mengi pat ki bakok bangi don ni kata ka jaka jong okai perthai ki bam don ni ka ILP hindring ngim le bah ka tourism kanu kala pen mentoi ni tem ki la pule ne me ka ILP ka ban kong don ka man puli ka Bengal Eastern Frontier Regulation shwabakin kren ka bar ki di ban pet ye giwe ki jala ki implementing state kumno ka ta ya kata ka ya ka tourism bakiong ngan suai tan wi nuksa ibangan penpai sa kata ka jingkren jong u MP u jungi phi kamut yu ban modify kai ka jing thumu ko jing ki ban modify la phi kwa ban kentiu ya ka tourism mang tengka khambon la ni invest ngala banong hakte no way khambon hagbri bat ki infrastructure let ka thain shela ka thain sora ka jaka ka ba kringi ki nong jing kai perthai pet ka surok kalong ko te kumnu gini ki kren ye kata ka tourism aba ya ka surok kala shu ibe kam don gunu ka ba ka sarkar kan shimi ka sin jam ba no ba kan invest mo ha ka tourism khnang ba kan kringi ki nong jung ka perthai inde ki kren be tang ye kata ngi kren ban regulate phi ngi kren ban regulate ya ka room ka mi jong ki briyo shagni ka chala ka jing kata ka de ka NLN permit don ki ba pen su thu ba phi wat kani ka jingle jong ka sarkar daga bapli ya kata ke entry exit point kani ka ditang ka jing persang banong to hoodwink mo la ni ban deceive ban pen thami ban pen bi i pai ba ka ILP kalong applicable hang ni tamba because kem kwa lar kini ki badan ka opposition mental lar ki badan ka ruling kim ne ki dan ka opposition ese ki song kalong hi te phla i ke ya ka stand ka jing ki political leaders ke jing kamlong firm ke apa phi yang na do sin kom ba kamlong ka di ban num long hadu bukot tengi yang na do sin kong ba em kalong